Shuwa ba ngan shong nga kyrpad ïa phi baroh sa shisien ha ka kot. U, tang ine ba ha khmat ha khmat. Shong nga kyrpad ïa phi baroh sa shisien ha ka kot. U, tang ine ba ha khmat ha khmat. U, tang ine ba ha khmat ha khmat. Ba ïeit, nga trai nga kwah ban pynkynmaw bad nga tip ma phi baroh phi ïadon ïa kata ka mobile. Phi ïohi mynnin ka la spread kato ka dur jong u Bah Ardent bad u Bah Deng Dohtdong hapoh ki social media. Nga trai ngam donkam ban batai ma nga mano ba dei uta u Bah Deng Dohtdong. Uba ju mlien ban beiñ ïa u Jisu, uba mlien ban beiñ ïa ki nongïalam niam. Mynta nga la sngewthuh ka don ka connection hapdeng kine. और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी। Phuit, ka mynthok suda. Da kynmaw bha. Phim sngewthuh. Phi kwah ban ïalam bakla ha ka bieit ha ka shlur. Tang shu synshar ka NPP la jynjar lut u duk u rangli. Pyllaiñ pyllaiñ ïa u paidbah ki thong, nonghikai ruh ki pynthiah ha surok. To ong shisien ha ka kti to, ha beit. Sorry, ha ka kot. Ki don shibun ki jingduna hapoh ka Nongpoh constituency jong ngi. Ka Ri Bhoi College ruh ngim pat don haduh mynta. क्या बोला तूने? Ka Ri Bhoi College ruh ngim pat don haduh mynta. Nangta ki skul, ki hospital ngim pat don. Te ngi donkam ban wanrah ïa kita na ka bynta ka Nongpoh constituency jong ngi. अरे कहना क्या चाहते हो? Hey, y'all, come look at this. Nanglo kata ki dang bun bah ki kam pynroi kiba ma ngi ngi la ïoh. Shi ka CHC, nangta ki sub centers, nangta haba ïadei bad ka sports, ki stadium. अरे झूठ बोल रहा है, ये झूठ बोल रहा है। Shano kan poi ka jaitbynriew. Shani Grill. Kaei ka block kaba heh tam ha Meghalaya? Ka block kali ha Shillong. Wow, wow, bap re bap. वाह, क्या सीन है, वाह, क्या सीन है। Hadien ki bym don ei ei na lade. Trai duwai kane ka por. Men sngewbha. Lada ka mon jong me ka long ban pynwan u sikmat, ba un long kum uta u kpa jong ka constituency jong ngi. Ha kane ka por mynta ngi duwai. Men kynmaw kyrpang na ka bynta baroh kine kiba wan sha kane ka meeting. Ba kan ym don kaei kaei ka jingjia kaba sngewsih.